India mi ka channel banwan ra kubor ba man lagasni. Presiden Donald Trump ka US sa kasngi palay balala ulama hambalada ka Hamas kadangi peteng ban peniap iki breu Gaza ngin don lat syuda kumwe pat handai ban let rong bat peniap iki. Kabala pen iya kajing penjore kajing maham jong u persya ekani ka kanhun sing leno kadba udang persang ban penne kajing sange yasiat ha kajing kan ag jongka pat ka Israel. Kani kajing perngam kelawan long tang lai sngi hadin balasoy ya kani kajing yate kular ha Middle East berkala jaru ha pedeng kubor bakile no Hamas kila penun kami kajing sange yasian ban pen skambiang ban pen kloy ban yo ibat ya kajing sensyar halor ka Gaza Strip da ka ba penun kam da ka bor persya ekinong Palestine ki bala keno baki day ki baya trelang bat ki sipai Israel ha ka po jong katma. Lada ka Hamas kadang peteng ban peniap dusman ye ki breu ha Gaza kaba omdei setia ka jingete ngin don lat shu da kumwe pat handai ban let rong bat peniap yeki ong utram lingba ka truth social jong u kublai shibun ye ka jing perkhat jong pi halor ka ni ka kam hadin kata utram ula pensyai baki sipai ke US kan don benta ha ka ni ka jing tombor ka ba thamai ka ba ula berngem kamdei ban long mangi ngin don kam ban le kumta ula ong ha ka sngi palai balala Kidon kibreu ki bajan baha ki banlet kinle e ka buat da ka basuk baha. Henry hapo ka jingpet jongi ula benram. Utram na du kam haswa ula kantat halor ka jingdon kam ya ki sipa US ban ya sim benta ha ka jing penne ya ka jing suk kat ba kinong kren kidang persang ban ya saprang ha ka bakut ndo sis ndon ya katma. Kani ka jing maham jong utram wat la kata kelapan iya ka jing kelakan san da ka so jong u ka ba kam snus kem ha ka por baladap ka jing te sange asian ka ba ula pen ningkong e ha ka ni kata yo baladap. Hakaway ka kep ula penbena bakatma kalakut. Utram ula kantat ruo iki kubor baningkong baka Hamas kan penstom ben yaki balakot ki kunhun runar haka jaka jongka Palestine. Wat habala sakhi ki dur ki dar jongka jing penyap haki jaka pedba.